Nga mut pan jingpan tha na phi. Tang 15,000. Kane ka khun syiar jong nga, kane ka chik jong nga. Am, shim. Ba ju pynphai shuh mo, phai tang ka jingïeit, sngew. Papa, nga la jingïeit jong nga. Bye, Syiem. Nga la leit. Syiem, Syiem. Katba dang ïoh yn khroh. Lada u la lut ngan pynhiar kput. Te paidbah, khublei ïa phi sha kane ka crime show. Ma nga u Maya Singh, mynta ka sngi nga don ban pyntip sha phi. Pdeng jong kine ki shijur, phin sa ïohi nangne shakhmat kaei kaban jia. Ïa nga la isih utu u bru, ngam lah shah shuh re. Lada me ïeit ïa nga me hap kohnguh beit kat kaba nga ong. Kumno, ine pynjah klep na shi senden ïa u. Ba me sngap jar, ngeit beit kat kaba nga ong ma nga. Te paidbah, kumba phi la ïohi, mynta ka la dang i bang shuh shuh kane ka story ka jong i. Phin sa ïohi kaei kaba jia. Jaka me la ithuh mynta? Ha, nga la. Ngan rem ma me, tang u la wan ma u, ngan sa ai signal ïa me, ma me sa wan beit hangne. Hello, wan sa beit ïeit. Nga don hangne ha jaka ba ngi shu ïakynduh beit ma ngi barabor. Bye, love you. Mwah. Bye, tata. Love you more. Tata. Tata. Tata, ya, tata. Kane ka bynta kaba ngi ap naduh mynne. Balei ngi ap, ïap? Namar ka kynthei, namar ka jingïeit. Hato ïoh ne em ïa ka jingbishar kaba hok bad kito ki nongpynïap ruh? Ïoh ne em ïa ka jingsneng? Ani, baap re, oh my God, damn. Kumno wan ïap hangne leh? Kane i mat ka la dei ka suspense crime. Ban dei ba ïalait samla, ne ba bym don samla, ne shaphang samla hi. Ta ma nga, sa ym pynïap ma nga hi. Kham rah te ka lop sbu tumo. Ngan rah shapoh suru shale ban phah check. Mano ba dei? Dei lyngba fingerprint. Pait bynnoh kem ïa kine ki shijur. Hynrei dei pynban da u ex. Mut jingpyrkhat jong nga u next. Bad ta la don hangne ha police custody. Kin leh ïa ka investigation. Nga phi lah ban set ïa ka jingsamrkhie. To set. Sabut ruh nga la ïoh hapoh fit footprint. Kaei pha dang kwah ban buhrieh? Nga lei ngam tip ei da kane hi ka ai da ban siang nga 50 tyngka ban thied cigarette. Nga lei nga phah pynïap, te nga pynïap beit, ngam tip ei da kane hi. Sir, ba ngan pynïap lade ruh ngam lah, ta ka daw nga ai advance ïa une 50 tyngka. Ba ngan shadien ngan sa ai bai nongsngi pat. Ap noh sir da ka. Pam ïa tieng. Te shim kat i mynsiem briew. Lada phim ïeit te balei phi shong. Lada phim ïeit te balei phi pynïap. Ma nga wat don u parjong ha la bong ruh ngam ju pynïap. Ma phi phi pynïap kat u briew. Phi la leh ka crime kaba shyrkhei. Sa peit haduh da wan ka order jong ka phasi.